ka por 4 duna eiei ha ka nohphai sngi 27 tarik Kyllalyngkot 2025, kawei ka ïing kaba don lang bad ka dukan ka la kem ding kynsan ha Chalupara Point. Marmar kiba shong ha katei ka bynta ki la pyntip sha ki bor ba dei peit jong ka Fire and Emergency Services kiba la wan beh sha katei ka jaka ryngkat ki kali pynlip ding ban tem ïa ka jingklang. La ong ba ym don briew ha kane ka ïing ha ka por ba jia ka jingkem ding, ïa kaba la suba jur ba dei na ka jingthut ka bording elektrik. Ki bor pulit na ka Fire and Emergency Services ki la ïaleh katba lah ban tem ïa katei ka ding kaba la khreh ban klang sha ki ïing kiba don ha marjan. Katei ka ïing ka dei kaba shong ba sah da ki bym dei Khasi bad ki thylliej ding ki la bam sngem ïa katei ka ïing tap shiliang ba la shna da ki dieng bad tap pat da ki tin. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.